Ka jingking surok ba ka ba ha ka snong sumer ribhoi district kala jot rathai bha ha ka ba la yo I ka thliu jong ka te ka jingking ka ba hadu bala pau wat ki sainar jong ka jingking ka ba ka ne ka bu jingma shika dei ki nong leit nong wan lengba na ka te ka jingking ka ba la ban wan ra I ka jingja accident ka ba shirkhai namar ka jingjliu palat jong ka te ka thliu bat kumju ka ba la ru ban kut ka te ka jingking ha ka nu ka por kat kum bala yo lum jingtip na kinong song snong jong kate ke snong ki baju song dukan harut surok ba ki ba hajan kate ke jingking ki lai thu ba kane ke jing julor jong kate ke jingking kadai ka bala da ki bon banai menta ka ba nakliang ki bor badai pet ya kane ki klem le I ban maramot ban pen bhai kate ke jingking Baiklah doktor senis bukan diam. Ni dibakar di lapalat pun.